Tegi parro kumjur ki fans ki basha support ki channel ngap tek sang bhabi ang phi sai sien te kumjur ru le se don na peng jumpi ki barang thamai barang shi I thamai ma yang ni channel sang ba subscribe ni yo ki ba kham snotanan te to khuble shibun ma te mata ka singi ni yo ikani ka wega series ka ba karteng faceless love baru kani ka series ngai phi ka ba comic baru ka ba snotanan hadu kata kata khamtam le ki beriu ki ba wat kam wat jam kan te to ngi pet ke ikani ka story kala ban ai hangi menta Tega series kelas dang na bangi iba hangni uniu khana udang let kai bar kata ka kmi jing u bar ka kerteng jing u ru de week te katba udang mojang ni meron rei lu iba kata ka kmi jing u kam don shu ken ula pertaya ka ru kam ya ngau te kata ka jing ting kalawan ken u te ha kata ka jing ting jing u ula kum kelan bar ru la yap ler te anda ba lu kendit na kata ka jing yap ler iba tau pa I jing u la le yalam u sha kata ka hospital khanang ban le ya ka check up ken te kata ka jing le jing ki ya ka check up ki iba kalau don jing thut ha kata ka jabing jungu berkumju ru kita gi khamat jungu te ba kita gi khamat jungu ru kim la shu ban ithu mano badai kan thai mano badai shenrang te kata ka dei jing jia ka basang sot ha kan ka por ha ka jing im jong wing ha ka jing long khana jungu te harin da ki kato kan snam pale I ba wig ma ula he ula san ula samla bar ula bahabri ru kata kata ma ki babun ki ba internet ki ba value berkumju ru dei baru spa baru dei utau CEO jang kata company tang ba kumba ong men ne ma kala trai kata ka jingpang ba umla shu ban ithu ya ki breu ba ki de kan the nation rang ten rei kumno par uvik utip ba ki de kan the ni ki de shin rang daga ba usngo thu ya ka sur anda ba ki la kran kan te kata ka jingbam ithu jung u ya ki kan the nation rang kadan ka jing thut ro kata ka jing trai kam jung u te haba ka thut ka jing trai kam jung u le kumno long kumba udon utau we parar ka mi jung u ba shat yarap ba u kata ka kam CEO jung u tang ba ka epar ka baja ka lang ba kata ka kami jong tau parar ka mi jung u kasngau thaj batru kasngau bisine ke namar balai ba uhap trei utau khon jangkai kata ka kam jong utau mau utau kurujat jangkate kam mi hap gum taru sakawai ba la da utrei kata ka kam jong uvik mau utau khon jangka ka lang ba ki kam jong u pat hayeng hasam bat ki jing trei jong u ki thut na kan tagrau kin ki ya perkhat ban ong ba kin hapan wat na da secretary ban dan hasanda jong u khanang ba on la ban pandep ki kam jong u ban laj ban thut ki we te kumta ki larai ban le kumta te hoi ka leng rung ye page kan ka actress ka bakarteng ya mirin Tegani ka merin ru kari ka breu ka bapalay min semba ka ba jemnon ka ba jajay mo baru ka ipat ka ba jahjing imjong ka kalong ba kala he kardan gani ka merin tang ba kat siapa ka lipat ka mat jam om juyo ken namar ba ka kerdu kam kerdu jam palat ten re kan de amno pat kan hap antre hiyeng ken ban yarap I me jong ka ban long delivery ma man deliver yiki kek yiki jing bam kat ka ba ka kemi jong ka shet ken hiyeng ten re bunsen pat anda ba ka lait phai sieng am ka jing sha khnyom ka jing sha kren kat ta hina ka kami iet ban ka kemi namar ki ang ba ka khon jengi kala samla komne kala biang kardan tip balai kam bat kam bat jam balai kam bat samla hiru ma enre anda ba kamirin kali asngau kata asngau thakli kin namar balai ba kala persang hinna la de ma bat kam bat jam bat ru haba kam don jam kibun kibom internet shu kan ya ka ki ang ba ya shong bat ite bom don jam te yo ka ma yo ki shu bam ki kibun kibri ki perkhat kum ta kan ta kadau kan ne kamirin ka asngau thakli bun sin haba kali phai Tega iper ka baja ka long ba kumbal ong menemo baka office trikam jong week hakata kami CEO jong ki kwa bandon kita ki secretary dan kita ki assistant ban yarap hakata ka kam jong tegum takila pelaj ka post ba kimano ki babiang kata ka qualification jengki ki baya hap kardan te kin la ban apply te ka baya de berkataru anda haba ka mirin kali asngau te makaru ka hap kata ka kardan ka ba pendap te kala rai ba kan ai bet ya kata ka ba hatam kin ban yo ban le kata interview khanang ba kan pas kan khanang ba dala yo kata kam kan laj dan syong ying ban tre hing namar balai ba hing lada katrem sha khnyum sha ong dan dai da yo pat ya kata kam pat long ba sule tre dala po ying subam stia khi biang le tre la sok ken te gari kata ken dan dai ke pat ko beja ka long ba hadin stia we pan kata ka sngi bat katarik ba wik ubu ban le te interview am ula khampen kloi ken long ba kata hi keju ka sngi tang ba khampen kloi ka por ken nang kong ubu si beje dan rei paru ong ba hapan kendak nak lan ban le interview kum bakhat arbaje te makaru kala mi na yeng kala yat bet jai gum to kam da perwakin ke kwa ban enjoy shwai kata pertai mariang shwa bakan le stama amdai ban stress kan ba le interview dan rei ban ka poi ka phone haka kat bagrang yat ki ong ba hapan poi kloi gen te kita ki we hot ki la poi gen namar bagi sa jan ma hajan ka to office trai kam jingu te makapat ka kham jingai te ka hapan be hapan kiu kali ei te hang ta pat udan utau we u to para ar kami jingu ma kum ba ong mane bagarteng unan tiu ong ba ma kiwe kila ya poi tang ba hapan up sekane ka we pat ka brio namar ba online ma kala submit ki dokumen jangka ki kot ki selama iwi ba kata ka qualification jangka ka brio ka biang gen ta ka daw ong ba ni hap update ya kane ka brio namar balai ba
haga jing pet jing ulong na barok jing kita ki kot isla jing ki kadai kanek ki ba khambiang na ki babon gen te kum tau la ong ken ha u vik ma badai ban ap ken te anda ha ba kamirin kala poi u vik ula mai ken ka ong pet ala long bos ma phi ma ken ka office jangi ula ken hit bet phuk phak te kum ta te makaro ke jing kanek ong ba kum no ma mder kum ta baru ula bisyare karem ka bajing ka pet usnyu jing phir ba kadar ba kharwat kum ni karem ru ka ba ilong kum ki khna barit kum ba ki balek kai sin stai balai phiriam kum ni te makaro kala suranga ka angkum na phi bisyare ngam sun poing ne pikan hit yanga te wang pet nyadu meneng il ap ipi ma ngala ang khatar baje kan dan gane ka interview boleh phi poi hadu mata la si baje te makapat ka ang khajing sya phi ang nang kong no si baje em to te ngaru ngala persang hi ban be haswa jang ka tatang ba phi pen kelap di kopor te khajing sya wat la ka taru ngala kham poi ka por ka ba kham biang hi ma nga ka pri ko ba sa kham jingai te nga ban ma ka taru nga hap kam hi ngasam e te ne uwi ang ka ba pimdai memperkhat iti kambing pimdai memperkhat ikani kam office kan te hangne makar ko asngau that ban yani ama ko ang kumno ma phi bale kumne phi long khoi khoi hadu kan ne bale ke ka bajai phi ma mono ba pen sngo si mono ba pen mong phi upar wang amder mono ngade boss ngani ko office nga haban long kumni kan den dai hangne pat kan ka yuma kamirin ka ang uba pel da phi long kumne te phi nam la ban yatre ban mono ru ma kan ke jing long kam dai ken ba bha te anda ha ba la yasngau kum taw la sngo pa wang ma pet kini baro angni ki ba shong hani ha ba ka kren ki kim ai ne an rai ma phi pat ke ai ne phuk phak bet kum ne kan ke jing long jong phi phin haban kala kan dan rai kamirin ka ang uba makar kom ai jam te ke kran bet ke jing syak ke ang ba pet nang kong dai ma phi kin ha ba ki bru ki wan hang ne te phin dai ban kan ka ba jai phin haban welcome ki haban pediang ki da ba jim non khanang ba ki bru kum sngalong perlok kan bet phi te kat ma phi ubru badan kan ke kardan la phi don kum kan ke me sem balong arogan ma kum ang la pharang balong ba khoi khoi te mano hi bala ban yelong perlok bet phi mano was ko tanat ban trei ru te hang ne ru anda ha ba lu sngaw ka tam la kham sngaw biang te ka jing ong jengka batru am ong e ba u ne u ma u vik u tanju ru ya ka am dei ba u le khnang u tanju ru ya ka jing long jing ne ka breu ba ong i phi ba bun sin kini kinong le interview am kites ya ka feelings jong ikin ya ka jing long jing breu ulang haru kono don ya ka courage kin namar ba ada phi don ha ka ka kam ka ba em pin hap ban long kum ne kin ban e rang kin khanang ba pin la ban execute ane ban le ta kam ta ka bun sin hang ne vik u le khanang ka ne kum ban tes ya ka breu ya kiwi anda ba la kren kisngap bet kin kim ai nia kin te anda la poi ka kam ba phin yele ba phin yeng ka jing sya am phin hap ban ai bet ya ka nia ka badai ka ba phila ban defend kin ane ban yada halor ka hok ta ka dau ban trei kono ka kam ka ba khia hang ne kin ba uvik u hikai ru u ong ba phin don kam ru ban yeng ka jing sya kin phiru kata te den ta pat uvik ru la khat sndon ya ka sipa ka office jung u ban le ke baran kam balai khot itu ki we ru namar balai ba uvik la itu ba kini ki breu ki balang ki ba jam khanam ki bam don nia ki bam la ban ai nia ka bai de ba jing sya namar balai ka business ka phi phen hap an biang kan nia ka jutang phen hap an biang ban pro ka jabing ru ta ka ora de pet lepa kini ki breu ki bam long kin ta ka khot na da maka kin ten da la poi po office par wang ka ba phen hap ban change ka ne ka outfit jong phi kan ka rem balong kum ki khana kum ki kun ban riu ru de ban rem da kum wei auto snyu ba kadar ru hap ban te ba do ba biang te makaro kala sis ngol ngok ki ni breu ulong kum noi re ma upet ikini ki egin te wa kadu ai ka ka file ang ma phin hap an pule ka ne na do bastang do bakut shikantin la da phi bakla phin hap pan mi na ne ka kam te makaro ko ang biang par hadin ru anda ba la pet rumah ya kata ka certificate jengka kita ki achievement jengka ka jing biang jengka ma kata ka pule pthi ang ba pleng ka biang sya ka ne ka breu ka jing start ru ka biang ma sabalai ba ka pule ya kata ka MBA kin ka badai ka line business kin te ulas ngau biang e kin na banta jongka ba kan don kata ka office trai kam jungu te anda ba kala da banya kren mo boss siphang kita ki kam ki jam te le i baunan ula le on ya ka lai alam ka shaka ka wei ka dukan khana ba kan thet kita ki jan ki na iwa thamai ki ba kat kum kata ka jing ibet ka jing i kwa jongka ba ru don kam ru ban pen be je snyu jongka te ka de ka company ki ban pelut na ka banta kata ka jing lu jing sab jongka bat hang ne ru ka jing pelut jong ka company ngau kum ba ka company ka lap diang lepa ma ya ka namar ba lada kim employee ka la kim ai kam ya ka ma man to yu ban pelut ru na ta jong kata te hadin ro anda ba kala phai shi yeng le i ba anda ba ta ka kmi jeng ka kala i ya ka ang ba hayo na e ki ne ma snyu ru la bet ka jan ko ba thamai kat ne phawan ke shi yeng phatu pisa ne yeng yathu hok ten rei ka mirin ka ang ba em ma khlem tu ra kum nang tu kat ka ne ka jing tres tom jong phi mai ma amlong ro kum tau ble sya ra ten rei ka ang ba ble kur khu yang aman ta ka sngi bat jur ya ka yeng ka long ba ma kata ka company kala pan ai kam yang bat ru kine baro ki ba ngawan ra shi yeng ka de bet ba ka company ka pelut yang ga ngur snyu jeng ngaru ka company ka ba ai pisam pen bet ma te kata ka kami jong ka bat kata ka kami i jong ka ki ya kaman gen te hang ta ken hen rei hing ne ka mirin ka ong ba karon kam pat ban yo satang kata ka shithi ban pentikna
bakan yo ya ta kam kumba ong da ka phareng ma ka confirmation letter ken lane kumba ong ba ka appointment letter ma nau vik ken bakan yo ya ta kam ban tre te kumbala shai pat anda haba kala lej ka office jong vik te kala riam da ta ka jing riam kubala thiet ma ol snyo jong ka rula bet anda ba li i la sedang ban syo bet kin ya ka ha jing sya vik mithu ba de kan the ne shin rang tang ban ong i phi ba la sedang ban yo ya ka ta ka jing khia ha ka ta ka khmat jing u kin namar ba kum ngan ya thu i phi hang ne khandet ya ka ta ka jing long jing ban ma ngan ong i phi ba ublei ai bor ya ki briu ma ya ka ta ka mat jong briu bakan yo ya ka jing khia dala de hiru kan ong i phi la da philej sha no shino ma phikum ur kum hab ma ka kami ka kamong ka ktil ne ka jat don kam hiru ban ta doi rei ski ka ta ka men ma kata ka jing mong ka khia hi da ka bangi bam jing bam da ka ba kan ang ya ki por ka khia hi don ka man ta doi phi kum ju ru kino ki ban ta jong ka khot men kala ban khia hi kin da namar ba blei ai bor ya kata ma khanang ba kan long khia kin phi haru kata ka jing ba ka jing ye jong blei da tong ni po biang story te kumbala ong mum ta ma ba la jan yo khia mulu mala na kata ka jing long bom ithu ikan thai sindang te hang ni anda ba la pe ya ka ngan oi phi ba la sedang ban yap bit kin la sedang ban i ka dor jong ka berngot berngat kin te sakawai ru hang niu ang hakaba long kumbau tes je kau ang ba phinang de ban shina coffee ma ban shed coffee te ka ang kanang hi malu mala te anda ha bakala shed anda ha bakala wanra u anda ba ula di ka coffee usngau kumba hadu kata-kata ka jingmat ka long ka bathiang ka babang hadu ba usngau la shu ban angin bat ru hang taw la lek kli ka kumno phinang ban shed kumne ken mono ba hikai phi sei phitip te makapat ka ong ba idei ime jonga ba hikai nga namar ba hiyeng ni shed yute ndrei ma upar ong ba haban hikai lang yu kin ru khanang ba unang ban shed te makapat ka ong ba kumno ngen hikai phi te ndrei ma upar ong ba lada phim hikai nga ru hikai ki kiwi paranong trei namar ba anda ba phila lek nang ne am khanang ba kin yanang kin ban shed lang kuma shed ma phi ndrei makapat ka shimbet ba kata ka jingnang ban shed coffee e ka dei ka jing e jung blade amdei ban sam shiki briu la ne ban ong ba ban shu kamai mo la ne ban ong ban shule kumba u ong gumta kin namar ba kadai ka gift dei ban long treasure ka dei ban nyau kor de dei ban shule kul maru namar ba kibriu kila ban kamai pisa kila ban lei haka ka skolong kam dei kum tama la dei ka por ka babiang de hot ka dei tang bai ka ba menta ka ong ba kamla ban le namar ba lei ba ka dei ru ka sap ka ba blei ai ka mi jong ka te ki kwa ban treasure ka ta jinglong speciality kin timur las ngau dam hi khandiat ong ba tang banane shikman uang ba uhab ban shed bed kumbalai pelai uhab ban di shisngi kin mar ba ubang to coffee demo uru nyau kor ke kata ka jinglong ba kin hab ban ri kentang mo kata ka sap ka talen ke ba bulai ai amdai ban shule thurmor ru mar balai ba kibru kin sashim ka bodi ki egen kata ka de ga jingwon jongka kin te anda ba kala mi na tanap office jong wik te hangne kala kran kin haunan ka ong ba balai ma ba wik ulong kum nor ma ba shudai ni shu threbe yanga shudat be shu ut be kunim tai te nga song that kin ten rei hang ne u nan las kren kai kin namar balai ba wik de parar kmi jeng u te ula kren sat hiru khandet ma tang ban shu ta kin ma te ul ong ba pet u wik te ula tamen be te gadau shudai ni shudai long kmi te tamen gin ba shu thria bet ki phitim em ba ka khmat jeng u ru kam da imat bha ta gadau kin salong kum ta te anda ba wik lu asngoi ka tau kham sngole ran hi le de tang ba hule mno kin ma sabadai u si parate mla malai egin te haden pat lai ba kelale yalam ni ka shakta ka wei kerukan ka ba tangki baru spa ki banot bandrong hang taken batru hang ne gele yalam ba kan thiet ta ka jan ka ba kat ka ba kamon la dai de ki million ki dollar ki ba konon noro tang na ban ta ban penyahab kata ka dun ba bari jong ka ken ti andala de nang tapat lai ba hang ne ma wek la shobe ki nya ka hot dom yo ba haru kata taru la kham imat mulmala te hang ne u la sedang bani ta ka jing ba bari jong ka ti andala de nang tapat kilalej kata ka weka parti kin kata ka parti ka long kumne kin ba kin ki ruspa ki shat khot ki investor lene kita kinong bai pisa nak bantaban yasna lang ha kata ka company banya penyare ka business te hangta ka ba kidang yeng kai te kala dan kata ka weka briu imat ba ka perlok barim jong u yukin uni u wigma kalawan keren u ka ang balang em bangan yelek ka pi ten rei kata ka porru kane ka briu am kale ya kata ka secretary ma ya ka mirin kin komba de ga shakri kin kala shu phapat yo to klap jangka ten rei hangne pot uvik uang ba ke ba fikran yanga pihapan kran lang ba shwa ka secretary jonga phimde ban wan direct kumne habang kala bu igini ka briu bakan consult makai kam ki jam janga te pandai ban kran hakagen janda haba kamirin klias ngau yo kata kham ngau yo min siam kin te hade nang ta pale i ba hangne ma ba kele kendu igini ka wei ka nong bai pisa kin ka briu ka ba de ga business woman ma te hakata ka jing yakren jongki te unan bat uvik ki ang ba kabahap hin yakren yakne ka secretary jungi namar kane khamlong plia kan yak badai ber kita ki kam jam
Ti anda habaka mirin kale keren berkata ke investor tama kadang bay pisah kasngotanat ya kata ka rukom idea jang ka ban penyar ke bisnes. Dan reka ipat ka bajia din per kalong ba anda haba kile ya keren bah te hangne pat kamirin kalakum keren bakala khandet ka ong ba pe ka company jong phi ka kham dala ba ban le kumni kum taima baka penmi ya kita ki share ki rupa ki bru ki kim da mon ba te kala shu ai suggestion ne ban ajing mut kumno ban la ban pen kiu la ne ban ai ki design gen dan rai ka jing ngau jong kan ke investor pat ne ngau kum ba ka keren bende ya ka kum ta kala ngau si ken mar balai ba kata ka para jong ke investor kadai maka ken ke bale ya kata ka kamban business ya kita ki share ki rupa. Ti anda haba u wik lay asngau kata ma terus ngasi ken mar balai ba kata ke investor nta kas ngau po ken anda haba kane ka ma ka mirin ka ajing mot ya kata ka para jong ka ken mar kata ka para jong ka kamdan hang ta te ka shu ajing mot kata ka man gen tang ba kane pat kas ngau si ngau kum ba ka kren ben te kala thut no kata ka business jong ki te ka jing thut jong kata business jong ki pat lem no te u wik ula dam gen ya ka mirin ka ong kum no hinga hab ban ya thu am krang ban ya kiu lang dai ban ai mo ka feedback ing to ban batai ban dem lem tam ta te mlong sama ban yap pen tiu da ka bangi yap point out la ne ban pen i kata ka jing duna ki we te ha ba khadu mo uru ong tip shu te kum ta makar klas ngo thai ban ya kren te kala kren bat nan ru te kam sngo yop min sim shu ne ni te kum ta kala le hang ni marwe kala shong ne kala parkhat ru ong ba thai ban trei ma dalai si ying ru sha khanyom hajing trei ru sha khanyom te ka ba ban yap no ya de gen kamot ban shimi la ka jong im jong ka tang ba ublem pat ailat ma kata ka jing sneu bakan wan her ka jing im jong mirin te kanit kan san uvik ula poi hang ta bar ru la leit ban bat ya ka ong ba kan ka jing le jong phi ka long ka bam dei te si phang ru unan ula poi bar ru ula kli ken je ayu te hang ta ken u nan ru la snang yu wik ong ba pet kan ka jing le jong phi ma para te kan kam long gen ba phi khnyom phi khnyot ya ka phi le ki ba bam dei te ki bru ki barang spoi te kum no hi ma kin sngo suk ya kata haba kam tip te phindai ban hikai gen ya ka ma bakan tip kumno bandai ban le te hadin hang taru hange u wik la sang song thu ik te jing bakla jang te hangne ru unan blong u ba lada phimon bakan ke brew kan trei company jangi mangangan penlong kum kanong trei lada phim siu ya karungan siu mangangan tip manga te ba khadu u wik ru la ngau du nong ya kata long ba usdang ban ya kni kin namar ba kan mau hi ki ba ki jing le ba jong ka merin gen te hang ta long ki le kni ki le bat ek ti jang ka ba khadu ko ong ba pe balai philong kum ne te phi kni ngam de te ka tiar ma nari ka briuken haba gamon ban trai batno bangan trai hangno bangan jit yano te ka de gamon janga ken dei ban yakni dama phi ken nga ngadon te la ka jong men sim bangala ban sim karai te anda haba kala ongkum tam plus ngau sak kale kata ka jing de jongki te haba khadu kani ka miren kala likiu hakali jong u nan gen barunan hangne ulas neng ya ka bar plai sim long ba pet miren phinde ban long ba ya sha hot ngai ngu yu ble long ba phi la sha ban ya sha ke ba ule u vikma tangba nani shakhman uang haka ba dada phila ban ya sha ka jing im jong wik kala ban kala ken ka shong phi ru ma phila da phila ban sngo thu ken long ba ka ba ken te uang ru haka ba ma la da phidan kono ka jing sngo ka ba sngo khia men sim de sa ong hanga ken kanang bangan la ban le e ma na ka ban ta jong phi te hang ning sngo thu ba unan u de bru ba kham don ka ta men sim sngo lem mi ki wei ba ru don ka sim jing ye ken ma sngo thu ye ka ta ka jing ya jong i bru te tong ni pe shu shu parlok shakhmat kalong kum no story Kanda la poisi yang pat hang ni u nan ula mai kin yo wik pat ru u ong ho wik ba kan ka jing le jong phi kam long ba dei phimot ban be ya ka miren ma na ka office tri kam te kam long ba dei henrei u wik baru ong ba u dumang balem dumang ma por ba glek phai ru glek phai lang bat me bas ka wei ru ya sngaw mane ba por ba phi ken me khot ya ka ka kerteng da kum bai em dei ba me khot ya ka kerteng kum ba ka ai office te nga sngaw thu ba phi buri ka e padeng jong phi hapadeng jong phi ma hapadeng jong kamerin bat u ne kinyunan takada us ngolong syak kan tajin haba ma tip ikite secret long u yu mo ngau kawan hi kata ka jing ngolong marwei jing ngau syak kan taj mo ten re unan uang u bam de ban perkhat thani kita ki kita kim de ki balong don kam gen ka baya de ba kata kam office ten re ngong i phi ba kan ke kerteng jong kamerin ke ba ma unan u khot ikar ku be kadon kam hi ban tip ru tang bang se page khmat ma kum no story ka ya te anda haba unan ulai shongkai hang ne bar ka kami jung u te kani ka kami jung u ka long kum kata ka bisan yin ka bashat ai bu u ki bas ne ban ya kani na ya kata ka khet si o na weekend te ka ong u ba ndai mlang jajai ndai ra ban long khri bas ka we ru ndai man panjan ba bat ka mirin ken namar balai ba la da unan u ya shongkha bat ka mirin dam te un sayo mo kan ya kata ka office jong u weekend namar ba uno bom shongkha am kamot ba kim ya ai te ba kin ya long kita si o namar ba don kam man her pateng ken Desa kawai ru uvik kuma ang ma ode ubri bam don jing shani ahi kan thai kwa ru ban yalang samla lan ban uyu te la sang thu bet ba
ma lada umdon mano ba umon te kamon ladu bet ya kata khet kin bas kawairu amdai ban ailat ya kamirin bakan penjan kin hawik khnang ba yo bala lagi poi kha kamon nan ula bandu ya kata ka syuki kin ti kadai ka plan ka bas niu hi kani ka kami jong unan ban unan ru teng usngap hi kani ka kami jong wala da udon makna ta mesting ba bahar utang ba da syak pensoi teng kum ngop hi ma kadai nom de parlok te haba phai pat syak kamirin kalalang api sa ka thia kadam ru kam nang shu te ka prakhat bet ba kas noting hi yo ba yo ma uvik ube ya kana ta kam te kas noting bandu kam namar ba bro sirta ka jing im kam ju yo kam te kala prakhat na ban le kum ne king ong ba kan shet na do kek bala ga shet kek te kan lej ai kin uvik khanang ba un shem sang bai kata khanang ba un plate ikite ki jing ba kla jang ka maka ka shimbet ba makaru omde ke briu ke ba biang hadu kata kata ka daw ka ong ba mangar le sing ba kla ma ka jing im te kumta nga hab ban lej ai ne kek bar ban penmam tenda la shai pat anda ba kala li ra itu kek pen ban uvik umdon kin ha office jing tip shei ba ulej ten rei hang ne pat kamirin ka don kata jing sngo ka ba ka kwa ban lej sta sapak ken jo ba ulej sta te kum no ka tip rungim tip ya kata ma la ban don kata ka jing sngo ko ba ka prakhat hiru tenda ba kala lej kala i sha ba udon marwai kin po ata pak tenda ba kala lej sheu shajan jing te ula kali kin ha ma ong kum no phitip ma bangwan sine bang ran sine ten rei maka ko ong ba tip ma shu yo sngo ya kata ka jing sma kum ba phi don sini kin kala kum kren kai kum ban keman kin yu te kala kali ma kum no phi poi sine ma te na ka e ka daw ma upat ong ba as ngolong marwei hi khandiat long ba ngam tip ka e ka bang ale ru yo ba ka tas ngsi phi bat ya you know ma as thu nga dei briu bam dap bam biang bas ko wei ru ngat le bakla ta ka daw kadon kita ka jing sngo diaw ma u bapli bas ka wei ru ya thu hiru ka ong ba wan sing ne ka jaka bar ko por bo shem jing tinjar u shem ka jing sngo si in mar balai ba men shwa ko ba phi i story na du bas dang ba ka kami jing u ke i ya u hang ne ken par haba u shem jing ya jing jar ka jing sngo si wan bet hang ne khanang ba kan mau te ki long ba kan mau ya kami jing u ken te ka pan mong yu ba u sha i ken baru ong ka ba kan ke jing pang ru ba yo de namar ba ka kami jing u ke i ken yu ta ken te anda ba kali sngo ka story jing u am kala sngo si makar ka sngo dia ma kapang men sim mi ban yo sngo ka story jing u long ba shi ta ka daw na pi ba kan ke jing long jong u vik balai ba sngo bitar balai ba shania iki briu balai ba pa hiru bandon jing dei ma ban no kalong ba uladu jing it pin du dang rit ma wa dia ta ka kami ka ba kha ba pun ru kadang i ti u ma de kum no hiru ban la ban shania iki briu ma ong ba ban yo jing it naki ban yo ka jing shania naki ten rei hang ne pat ka mirin ka ong u ba pila da man shania yang tem uru ong am tip raban ong ma namar balai ba kat ka kami la jong ru kadang i te phi pan phi de tang ka briu ma ten rei maka pat ka ong ba an persang rei mu uru ong ba phi ban proof lada phi kwa ban don ka jing shania nanga ken te maka ru ka ong ngan persang kum ka jing la jonga te hang ta kin ru ngis ngo thu kum ba kadon khendiat kata ka jing sngo ko ba la ban connect ikini kibriu tang ba toto ngin ya page khamat kalong kum no ma te kum bala jamin pali i ba kamirin kala alam no yo week sing jong ka kin ba ka ong ba an ya set hayeng ma namar ba men singi kala ra itu kek ukham yo ki man bam te manta daga balik sing jong ka kan set special khanang ba yo pan bam than rai pan ban anda la poi hayeng anda ha ba kata kimi i jong ka bat ka kimi jong ka i te kum ta ki la ra de ki sansar te tin khat nyut ki ke ba ki yo akti ban bam wi to briun mar maki kim ithu in ba udai we kin dan rai haden pat kamirin kala thu ba utau briu bawan heng jongki udai ubas jong ka company jongki kin ba ai kam gan haka batru kala thu ya ka kerteng jongu paranda ba kamirin kala thu ya kerteng jongu ka kata kan ya kami jong ka imat ba kan ka kami jong kamirin ka ithu ne kumno ne mo ya wik te haden anda ba kamirin kala ya keren ba ka kami jong ka te hang ne ka kami jong kamirin ka ong ba lada udai sha utu khna utu briu bawan rong heng jingi ba ka kerteng jongu wik te kan mau kan kala don kata ka jing kan mau haki permanswa ba kala don kata ka wi ka parlok jong ka kan ka ba ki ye ba haki permanswa ba ukon jong ka udai wik kan ba ka i ken yu hapo jong kata ka paken ba belai ba ka i ru kalong kumni ken ke thu ba kata ka kami jong wik am long banu du kata ka por ka sngo thu ba ka don ya kata ka jingpang Alzheimer ken ka jingpang dementia la padang ma ka jingpang ba klet bet kin ba om bi thu shu yaki briu mem thu shu ye lagi paramarjan ki bahyang sam la jong mano ru te ka teng kin ba la ra ka ni ka jingpang dala ja isingi poram kamla me thu yu khun la jong te kala ban kata e ka jing im jong ta ka raw ka si bet yu to jaga pa ba baru kala phet wirgen kat seba ka poi baru kala yathu hiru hakane ka kami jong kamirin ba omdei ban yathu ha uken lada ka tip ru hadin marbale ba kam kwa ban penmong yu khun gen i hadu kata ken ba kani ka kami jong u kamla ban sha ru la de tang ba ka ban shim mi kata ka rai gen ti hangne pat ka mirin ka ong ba in le kum no ken namar ban yathu ya wik ru la tip ya ta ka jing sha un samang ma
marbalai ba lada kadon bakana kata kami kata jingpang ru umno un isi mo yaka ndai ka kami ke bashim ya kata rai kan pi te kan le kumno pat kani kamirin ka ong ba bahaba nom yathu kin hu bat ru ladau tip ya ta jing sha un sabe kamru yaka pan sa isi ru jing ka samjakan marbalai ba ki buri kin ya kata ka ek bala jia por menshwa te hang ni ka kami jong ka hikaya ka ba ka ong ba omdai kin ban yathu hu kin khrang ban lai ni te kunrum kanram te hagata ko kesngi lo i ba uwik lawan ken haying jong ka mirin te anda ba lawan te hangni ke mirin kala shet kek hu mat mu ur ula shet ken naga banta jong ka te ke ek bala jia ka long ba ko mala shai pala i ba ka mirin kalej shakata ka kemi jong u ken pi ka long kumni ken ka story ka long ba ka mirin kam kwa ban yathu ya uwik ba ka ithu ya kemi jong u marbalai ba kumba ong menela dau tip am kan sadan ka kundum kanram ha ka kam trejam jongki te anda haba kamirin kala lej ai yau tau kek haka anda haba kala abam te kala jau umat ken te anda haba kala jau umat te kamirin kala keli kin bale pi jau umat kumni kong ma te maka ka ong ba kan mau ki permasya ba ukon jong ka shet yau tau kek babang bolong kumni hi te hangne pat kamirin ka ong ba dei ma u ken ba shet ma udon batam khandet umtong awan ra ken pi ba pin bam ken kana ma pin kan mau te hang ta ken te hangne hiru long ba ka kani ka kami jong vik teng kan mau ya kita kibri bam shwa teng ka klet ken te wat hakata ka por baki ya keren ro am shipang kala klet ya kanika mirin ken baru kala wan kata ka jingting baru kala lenyar ken ten re hang ni ka mirin ka grup ya ka ong wat nom ting wat nom smik ken ngadon hajan jumpi ngadai ka parlok jumpi ngadai ka khun jumpi kala kro kala ka jor ya ka bakala ken te shipang hang ta i ba kata ka jingting jong ka kala ja ken jadi hang ni ken ong pi ba kanika jingpang kalong ka serkhai ken ma bang balada ka don sisha hayeng berukun jengka ukun jengka unsa kulmar kata kam ka jam jeng uru ban unam la hiru ban kiu kata kam ka jam jeng u ban pej ya ka kemi jeng u ne un pej ya kata ka kam gen pi kade kata ken jeng perkhat jeng ne ka kemi jeng u te kum bahadin kata ka singi pali i ba kala don kata ka meeting jongki bat kita ki director te hangta ki le don ki babun ken bat ka kemi jeng unan ru kala don hangta te kata ka kemi jeng unan dam ka ajeng mut kumne ken kalong ba kumba kala jia kata ka nem sniu sisin ba kilaya ailat ya ka mirin bakat keren berkata ka wei ka nong be pisah hadu balami ka nong kanram bakata ka nong be pisah kam tre shu te ban be pisah company jengki te kumta kala ong ba bahana ban aikti no shaunan gen namar ba ka wei ru u vik mau ba CEO te undanang ba ban ye pen ye dei briu te kumta ai no haunan gen te ka jing thmo jengka ka long ba ban ai no ya kata ka kam ka bakhia hau to khun jengka khanang bon long boss gen ten rei uta paru khli jong kata ka meeting ma badai u director te ong ba karkom karok la ante hab ban tip baj CEO de ma ukin ban long he ada ja kum nomnoru te ye kita ki badan hapa kin hab ban long cooperate le ban tari kam lang ken te ye kata ka ba khia ye kata ka ba kum nomnoru hab pej na u uni hi u yuma uni weekend harangkat ba kita ki we te hang ta kala ngawrem gen ya kata ma te haden anda balak wai kata ka meeting te kala pej ha kata ka ID jong kamirin gen te kata ka ID jong ka kadon da ka we kin ke kerteng te anda haba kala don da ka we kerteng te kala sedang gen ban harap sniu ken tip JU ya ken ga briu ken te kala persang hiru ban wat dau ten re haba khadu kamirin kam skap ken ya kata ma namar ba ka de ka kam ka basimet jongka te anda haba lawai kata ka meeting te kamirin kala libut ya u wik sya ka kam ra jong u ban pentengan ban aimin simiu tang ba hang ni u wik ban udap kata ka jing ngosorong hiru ma kombaang uang bangam don kam ya kata ka jing aimin sim kiwi ban pentengan ban support yang namar ba bro si kata ngade briu ba imbek marwai kemi rum don kepar rum don ngayeng we hala ka jong ka kejat ten re kemirin pat kata ka por kala khamla ban yasha kan bar ka ong pan ban kumni kin jong ba tom le ya kata ma le se ka we ka sngi yo pa phi don kam ban di coffee le ne ban don kam kek e te an la kin ban pen shet ye phi ten da ba kala ong kom taw ngau skoin ni kata ka jing ong jong ka te hang ne rul ong ka ba ngang isi ya kemi jong nan bor bang ikran ke bantai company am ka kwa bet ban pan bet chu khun jong ka bat kum ju ru ka wa nia ka wa daw yang nga thaj gi bru blong kum to te ndrei kamirin ka ong ba to ya sha ngi hab ban smuthu ba wala ka taru hoj ki dan gi bru gi ba kum ta ka daw ngin hab ban husel ba te mu ur ong ka dei gin bat hang ni hiru ong ba uron to wei u perlok ju men shwa ba shat bai pisa ba ni company jong ki tang ba la suja la ka ja bet kum nom to ma dan kam lai bat yu tiona ba kila lek wat yau tau briu da la poi pan ban ula temen brium to la lek shong sa sya kata ka jaka bari ki temen ti anah bali keren bat uru utau brium kwa syu ken ban trei kata kam ta daw long bau thaj gen namar bala temen ma yang ta kala kun na story yang ta dan rei kata ka por bali i ba unan udang ya keren ba katanya kane katanya la pikan mau ba ma haswa jong kane long ba kata ka briu ko ba kwa ban dating bat u ayu gen bat u weekend
kali ikran beru ka kwa penjaya sembla bedun te gane katania oi piru ka de ga bru ka basat bay pista shi company badang ne unan ula aibu jaka balada ka kwa bandon jinga dei baru vik kadon kam ban bay pista company jengki khnang ba kandon kata ka personal relationship kin habaladon kata ka kontrak am ki haban ya kendu ki haban ya keren kam hata ka jing keren kan krem jam te kin yo kem je keren sipang ka personal life jeng kiru kata ka jing dei ka ba kan jam berwei sipang ka jing dei ka ba kan ja la mende ka jing i kan kan ja relationship kin te hang ne isung thu ba une unan ulas dang ban kala ka jing long jong u kin na ka jing long ba kumbang ong mene ma udon ka jing sung thu ram ta ki wei tang ba iman ba ulas sya penrung ya kata ka bi was new ma na ka kemi jong u namar ki keni kata ka khet CEO te hang ne mo urul stang ban kala ka jing im jing u ba ka jing thmo jing u ka long kum ne ken balada kata nia kala ya poi bat u weekend te mo ula ban poi bat ka mirin ken te kane ken ka jing thmo jing u ka long ban panjot ken ya kata ka khet jong u yu ken jong u weekend mo ki ala ya kata ken te ra mo pi bun sin ki breu mala ra ki ba ka no ro ada kisah pensoi ting ki ngam hi te ka daw hapan husiar ba te ba phai pat sya ka mirin wala da ka de breu patri office tang ba bun sin ka dang yarap hi yeng ban ong ban le deliver ya kita ki jimbam jing di ba ka me jong ka shna te kata ko ke singi ka le ban deliver yo to kek yeng jong ta ka breu baru spa bar kata ka breu anda ba ka le ban shim yo to jimbam te kala ai kata ka kat jong ka te hang ni anda ba ka mirin ka le i ya ka kerteng jong ta ka breu ka ba kerteng kan noi te hang ni ka mirin ka la kan mau kin ba teng u vik u ju kan mau ya kata ka kerteng noi ba ju ong ba kata ka noi am ka shat invest ba la ne ka shat bay pisa ba company jong ki men shwa tang ba man ta kala sange ki umtim na ka i ka daw te hang ne pat ka mirin anda ba ka kan mau ya kata te kala budien ken kata ka kali jong ka noi bat hang ne ka mirin kala thu ken ba uvik uju kan mau ken ka bat hang ne ru ka ne ka noi ka kan mau hiru uvik ya itu ken mar men shwa ki la ya don ya ka business bat hang ne ka mirin kala thu ru ba maka kala tre ha company jong uvik te hang ne ka mirin ru kala ai kata ka idea ba ka tren em ban bay pisa na ka banta jong kata ka wake up ka baki shina ken na ka banta ban yarap iki breu ki badon jing duna ka khot mat jangki te hang ne ka noi anda ba ka le sngo ya kata ma ka kham ai men sim ya ka ba ka ong ba to ngin se kundu paru ngin se ya kren te ki le bu ski te kamerin pat anda ba ka la poi ka office jong u vik ma ka le thu ya kata ka ek bar ula kamen hadu kata kata kin mu uru namar ba balai ba kane ka mirin ma isya ka yarap isya company jangki batru kaya sya ramanta jong u te ulas dang mas ngu i ka ten rai sap pana jingai lai i ba unan ulai asngau ya kata ka jing ya kren jongki kala pun gen kata mesim sniu u ka jing bisni ru kata kata nomor balai ba ulas dang ada nut gen yau tau bahing jong u ba ulas dang ban kiu te gumba din kata gani sngi palai i ba kanai kalawan ban kundu bat kamirin baru vikim dia kren spang jong kata business te kanai pat ka ong ba kampat asngu thu ba ka e jing bun jong tau up gen batru ka ong ba LSAP shina rak banta ki breu ki ba anna ki ba banjuna document ki ba kumni kumtai te bale pia perkhat than ya kata te ai ban pej ka sarkar kan lene ban pej ka ma ka ban pej ka tanak ko ki an rei ma upar ong ba ngir ngi haban ya trailang am na banta jong ga jing ba jong ga imlang salang baru hang ni ule thu ba ong ba uni up am nang kong e ba lada ka pedang ya kata ban ong ban be pisalang ba kan yarap shwaya o gin yale namar hala deru uron kata ka jing duna ka khotmet jung ukin ba lada kalong ka bajab ken lada kisna yo to up ma lada kalong ka bajab ba ula ban yarap yu kata jing duna da khotmet jungu tenang ne shakhmat ru ula ban yarap iki babun gin ki beru ka badan kum kata ka jing shimjing lanot ane kata jing shimjing e ken pas ko beru yo thu iru ya ka story jungu ka ba ong man du menshwa udon ye ka jing pang da du ba shi e ka kmi jungu te anda ba kana ye le asngau ye kata kala pangnot ken makar kelas ngasun ei palat yu te hangta kala kata kata story jong uru bagas ngasun ei te ka ong bato adalong ka bala dengan bay pisa ben na ka banta jong kata pas ko weru ka yaro ken yu ubat ka aingu kalong ba bun ki bru ya ki ba ya ka perthai ka banta ma ki perkhat bet tang ban yo jing bato yalde tang ban biang yalde bat rupan e tang yalde kim ju perkhat ki we ken padang ni ka ong u ba ka biang e ya kata ka idea jong uma amba ude tang ubri ba perkhat tang yalde perkhat ki we kata ken ka bagas ngotonan e ken te hangta ken kilebu ya kasengi ban ya kendu te anda la poi kata kasengi ban ya kendu palai i bakanoi ka klempoi ken te anda bakanoi ka poi te kita kiwi ki layar khi ken ki lay insult ki lay ben ken ya u wing bat ya ka mirin ken ki ang ba o kata ka noi jung khi kamwan hire namar ba kare gebri go bathok ma te kare kata ken te hangta hiru unan ula kham sngo komen ken namar balai ba lada amdon mano ba be pista na ka liang jong u wing tegamat ba week misalong telot ka business jung u balada long telot lada mla ban penyar ke business kemut ba ula ban sya slot kata ka jinglong CEO ten rei na kaliang jong u nan pat ladon ka tania ken namar ba kala rai bet ban bai pisa na kaliang jung u ban na ka yung jung u
te kum ta la da ki klan bor ha ka badai bat ka business te anla ban kentiu no da unan ha ka jaka jong u vikin pi kata ka de ka palan jong ki ken ban ya kani khet ken ten re je kum no kat ba ki dang ya perkhat hang tama sipang ka noi ka la poi baranda ba ka noi ka la poi te ki la sedang ban ya ang shin turkin barang ta ka noi ru ka ong ba ka kular ban bai pisa ha ka bede bat kata ka kam ka jam ka jong perkhat jong u vik baru kolang ko babae ke nang wantaban perkhat lang iki weiru mdai man perkhat jing matoi tang yela de ban jo profit ndai de ru ban ai ke jing no snyang ka contribution se ke imlang sa lang khnang baki briu kin yo jing matoi lang kin bapli khamtam ki baduk ki basuk kin te hang ta ka kata bha kin anda ha bakala kren kum tama marbale bakane ka briu ru ka de ka briu ko perkhat am ta ka jing bha par hoj wala da u Uvik rudan kata mesim khoi ke mesim ke balong ba edonot te tang ba apok mesim jung upat kadan hi ke mesim bhala dang ye pet ma ne pi ong kum no parlok tanda la de kata ka bot meeting jung ki te wood katania kala lej ban target ya ka mirin kin baklas ngomong kata ka idea jong ka mirin hawa ka wandra apok jong kata ka mit jong ke jing ye kren bor ro hang ni katania kala ben la kho ka ong ba papa de tang secretary kum no phamot ban kren he ban idea ka ni company jong ngi kin ma ten rei ka mirin ka ong ba kum no mo kum ba kat kum ko bot bang adon teng hap iban yarap mo ban ki ulang kala dong secretary ten rei hang ni katania kala sngopo ka ong ba phamder ban tuklar ki tegi kam ki bahalor gen baru kada padang tuklar ne shkhmat am ngan sa ai jingkan tho ipa ngan sa pharap ipa kam basniu baru dala berapa la poi kes phamdon pisah ru ban yela ban yasaj ban ki plidar ngangadon pisah ban hayari plidar hate phamdon re anda ba kala sya berngam kom ta te ba khadu ka mirin kala mi shabar bar ru kala khnyum roi ka ong ba ka jing im ayu ka ne ma adangam lech jing treng wa jing tre ru hayeng ki ba hayeng ki khnyum nyanga poi jing tre ru sya khanyat kum ne mbai tang na ki briu ki ba ya tre lang ru ndai ki bana bar ki wan mele ben le kho te kala smukut lat gen ten rei sipang pat hang ne unan la lek in syakabat ula pentengan ya ka bar hang ne ula sim kum kata ka bu kalat ban ong ba udan jing sngaw ko nyaka bu iya ya ka uker ya ka mo te anda ba kamirin kala sngaw kata ka khamno men sem gen mar balai bunsen ki briu anda ba kila sem mi kita jing sngusi ki don kam hi mono ban ong ban support iki ban I men sem tang ba da yo ba ban thlai ka jing sngaw jing u hang ne ken u vik ula poi bar ru ula tan no ya ka mirin ken tip na ka dau tan ru tang ba lo stan lo ka tan be ya ka spo ken te ka mirin pat anda ba la poi yeng te kata dap da ke jingkeman ke mar balai ba kata ka buat ka idea ka ba ka ai kata company kalong ka ba job ka long success kin baru ka kemen kin ban yo i ba uving ukmen ba yo ya kata ka jingkwa ka min sim ka jing im jing ba kwa ban penyar ya kata ka business bat ka dei ru ka business ka bat tei ya ka imlang salang ba ya company ten rei ka ipat ka bas ngosi ni kalong ba ka kemi jong merin ka ong ba ba ban resign no na to ka kam mar balai ba la da kam resign no menta te kan sami ki jing ya namar ka kami jengka kala tip kin te hang ne ru kamirin ka de ka briu ka ba ka ngo snang hi ya imi pa ma te ka ong to me ka ba phi ong nga pun ko ngo te to ngan continue ben ya ka kam delivery ru te ka kami jengka ka ong ga biang din te hendrai ka ba ja ka long ba hadin hasiwa ba kamirin kan resign ya kata ka kam te ka la shet jing bam ru ma kala ai kata ka kami jong u ayu kan kami jong u weekend te anda ba kala mi na yeng la don babut ya kana din kan te ngimtip mano ta babun ru lane mano kata babut te anda ba kamirin kala poi ha kata ka jaka ba kata ka kami jong uvik kadan hangni kamirin kala ya keren ba kani ka kami jong uvik ka ong ba pet mei menta ka sngi te ka sngi ka ba khaddu bangan la ban wan ra ya kadur kadar jong khon jong ki namar ba barbar ba ka lej ya kandu ba kata ka kami jong uvik am ka ju shondur kin yu bat ru anda la poi ha ka pen i kin ya kadur jong tau khon jong ka khnang ba kan kemen gen kata ka de ki jingkwa jong ka bat hangni ru ka mirin kala ong ha kata ka kami jong ba kan hab resign no nakakam baru sakawai ka ang ba lada kan wan pej ru yaka long ba kanam la syu ken ban wan ra ikidur kidar jong tau khon jangka baru kelapan map lepa ken yaka taru namar ba kam la syu ken te hang ni kala kam sngosi ka kami jong uvik tang ba ka ongin le kumno ken ma kai ka baje ka jing im jongi ba ka de ka jing penjat jong blei hi te hedin jong kata pali i ba udon to wai briu bela lej mi ha ka yeng jong ka kami jong unan ken ba lej ra ik te kidur kidar ba lo shondur yaka mirin ken badi mat bo deu new briu kin balik sundur jaka babut din ka shwa bakan lej kata ka jaka baka kemi jong wik kadan to la sundur yaka mirin bat kata ka kemi jong wik baru hangne kin ulai thu akaru ang ba pej kemirin kadai ga briu ko balaju apply teng hakani ka company jong phi man la kapor da ka kerteng barim jong ka men shwa tangba ka company kam ju pediang kenya ka ten rei marsin kala ka kerteng jong ka marsin pen kala kenya kerteng jong ka te ka company ka pediang kenya kata
te mu ang ba haban wat jing tip balai kalong kum ta te anda haba kani ka kami jong unan kala sngaw ya ta khubor kala kan mau ging ang pleng tu ka sngi ma hau tau ba jong ka kerteng da kumbai ki briu ki bakhot ya ka da kumbai te ka de kata kan long ba ka kala harap sniu no ya ka mirin bar kumju ru bakal chile se kata ka jaka ba kata ka tamban ka don te hangne kin ba ka sngthu ba imat ba ka de ka kami jong wikin te hangne kin ka kami jong u nan ma kala perkhat sniu ko ang ba leng ba da kan ka jing tip kan penjat penprana ya ka jing ya de jong uvik bat kamirin bat kumju ru ya ka khet CEO jong uvikin te kumbahin kita ka desngi pali i bakilay syong perkhatang paramaki ban perkhat syphang jong tau ap te hangne uvik ulay thuk in syphang jong tau ap kumno ba kapalan yung galong kumakilay yo iya kata ka jing bay pisa ng bantaban le yo te hangne uvik ulang ba tau ap mde e bar ong ban ithu ikibri bakide kan the nation rang ma ten rei utau ab ru la bantrak igi bru ki baja kini ngasem marba kum ka perthai menta ka perthai sniu wa teng teng la ja uta la ja kata la sakit nam uta kata te de kata king ka palon chung ban le trak igi bru ten rei hang ne pat yu ma ne unan ong ba ambra ki bru ki blong kum ta rei don ki bru ru ki ba phet hi na yeng ma ki ba phet hi na yeng nang ta ki suja hi ki su le ka man la jong te la phin trak ki te kum no kan long ten ne pat vik pat kadap kata ka jing sang bitar na marba ka jing thmo jung unong kong kalong ban trak kami jung shei ba kadan ma kala yap ne kadang im ne umtakin te hang ne ki ong ban kong bangale im ne up na ban taban wat i me jonga te hang tau nan ong ba ada phile ke balong personal am kan la kin ban kata company jungi bat anda habau tau pi jungi ulatip ke bangile personal tengin sa syak fire kin lan ngin syak bet na company te ba khadu hang ne ru uvik ong ba ke bang kren am phi persyak bet phim song thu re ke bangale mangaru te kata ko por kilayania kilayamai i kumakin yosho kin te kata ko por ka mirin ka lapan jajai kin ya uvik ong ba jajai sama mde ban long kumne phil along ubriu ba shong ka ne ka khet shuki ba kumne te rem u pat kata ka jingdam ula mai kin ka ong ba phile phim song thu ire ka jing sngau jonga phile ga bru ba im ko basa ba kimi pa ban para ban nomor kin badan haying phim song thu adu kono ka jing sngau kanja ba manga nadu dang rin nga ban im himarwei mdon ba on thia nga mdon ba ban lek kai nga ngabam ngadi himarwei marwei ngalong phis song thu adu kono ka long thang ba kan long kumta tianda ba la kren kumta te kala dungak kin ha ka mensim jengka kala pangnon kin bapli te kamla shu ban sat iki umat jengka ki la tuit hi kin kala yam sngsi kin te mo uru bapli anda ba lu i ba kala sngsi te kala kata kala yu ba kalawan kata ka mensim jingi sendai kin bat hang ne ula khro ula kajar ka baru la pan map kin nakaru ong ba tip balai ngalong kum to mang kum dom phi ngam sngthu shu balai ngalong kum ne ru ha jing shau ong kin ba hang ne ba ngam ju kwa un sngsi ino tang ba tip balai kum ne ka shuan bet ha jing em janga te hadin pat lolej anna ya ka sakata ka jaka sakata ka pak ke bak usat lej ma ka parbos ngusi te ula thit ice cream bin ka ba anda ba kala bam te ulu i ba kala kaman gen te anda ba lu i ba ka kaman am te ka kaman lang ge mesim jungu padang ne ru usngok thu ken ba ka jing im jungu kelas dang ban kala anda ba lu kendu bar kemirin padang ne ru la ong ha ka ba nadu bangai sem mi phi ma ba ka jing im junga kelas dang ban kala sha ba ka jing sngolong marwei ru kala nang ja bar ru pin i ka lenti ka babhar mata junga ndai dai manga hibun sen ba shat dam mi phima bar nadu ba phiwan hangni long ba phi ka yang ama kumno ban long jajai te wat kita kinong trai ru kilas tang ban not ban keren ban nga ken kilas tang ban penjajan ne ban khamlong close ma nak ban ta ki kam ki jam bar ka kam ka jam jengi kala kham ja che shat ken te hang ta ma ka ru kala kaman ngi ka ong ba ma ha ka jing imriu ngan le kumno hi tang nak ban ta ban le ka ba tang ka ta hi bangin le ma na man ta ban tei wei temur la kaman bat hang ne rula kalawan kata kami sim ban ong ba ukwa ban phlai ka ba don jing ngau ke nya ka te nda ba lomot ban kan ka kala ja te kata ka jing ja jong ka am kalawan bang kata ka jing ngau kum ba usha i ka kami jong u kum ba men shwa kan te nda kata ka jing ja jong ka kalong ba ka le sebar kan te ban youtube ban le sebar ka ngau le ran de kala shulai le kala be kum to khram youtube kan te nda ba kalawan pat hang ni te ulah kudu be ya ka ong ba nam i na no shu ke nya namar ba la phidang i anga kum ne ngas ngau kum ba sha i biang i me te te hang ne ngok thu ba kumba uni ubriu ru ma ula du jing iet ma ki parman shwa ukwa i ban yo na era na te kata ken kala sedang ban wan gane ka mesim ban ong ba uat jing iet ru na kane ka mirin ken te mirin kala ngok thu ya kata tang ba kan hap hiru ban perkhat bha hiru te anda ba ula lej bu ya ka shiyeng te le i ba ka mesim ko ba kata bha ya ka mirin ban i umrwei ken mar balai ba kala ngok sen plat ya ka jing im jung u bolong kordit te ulang vulnerable ken ma ko ba ong ki pareng te kala lang go umat apo khmat jeng katang ba mu pat apo mesim jeng ula pet sekam kadon ga jing ngau bat hang ni ula duai apo mesim jeng ong ba try la da kalong kum nur ngasine ban hame ma ba hot ga jing im jeng kalong kum ne ma
tang bangam kwa un pensngsi ino phi wala da u briu long kum ne ma haba khaddu hab hiban phai shu belai mang on phi te hang ne ru u vik ulas ngthu ba ma dei blai ru bala ban ajing tengan ka jing long marwai bat ru ban yat ka jing pha dei blai hi bala ru ban pen i mai kan ti ba ban nam pen mong ru ikwi ma kata kin ka dei ka ba u vik us ngthu hang ne te gumba harin lai singi ei palu i ba u vik ulami shakata ka office tre kam jingo tamba anda palu i ba ka mirin kam don ula kulmar ken bar unan ru umtip na ka ei ka dawa khlamwan te kile ya kulmar te ulalai hang ne por reception ru ba ula kali na ka briu te ka briu kala ong ba ka mirin kala ai da ka ta ka shithi ba kan mi na na ka kam gen te anda palu tip ya kata am te ula nang sngsi kin la nang kulmar hiru ba hakata ka shithi am ba ka ong ba Mdondawi ka dai ka daw personal jongka te makiru kata ka jing sngau kulmar kila yalai wat kenya ka namar ban phone ru myo kan ban phone te kila yalai wat ka leng sodong jong kita ki jaka ki ba ki sa tip ba ka sa yat te ndre ba khadu kim lap kin te ndre ka ba wan jing bon jong u viking long ba ka sa yathu ba uma ka sa don kata ka wi ka jaka ba ka sa lej ba ka don kata ka jing sngau khiam sim te anda ba lo lej kata ka jaka te hang taw la yasham bat ka bat hang neru ulamai gen ka ong ma belai philong kum ne ma lada pikwa menteri sain dai ban yakren syabat ngaken lada dan daw bat ngaru dai ban itu bat kita ginok tre dai ban itu kanang ban tip ban bakin kumba makahi ka sat hikai te ban dai ban longgom ta dan re maka bat ka ong bet bam dai nak kita daw re ka dai bet ka daw personal jangka ken te mu pat anda bom tip kata ka personal jangka te udam gun ong ba februari ka ei pat ma te maka ka ong ba kam kwa hiru ban itu ei long ba ka dai bet ka jinglong bamarwei ba long personal jangka hi te mu pat ong hang ne ba kena ke jinglong jong thi ma long ka bas new ken te mu ur hadu bau ong ba la jan pha ini ki pulit ban lai wat ya ka ken namar bau la khus lai e te shaying jong unan pat dala jan met lai ba ta ne aru gadon ka kami jong uru kadon hang ta ba ki ya perkhat kum non panjat na ya ta jing dei jong u ne uving bat ka mirin ken namar balai ba kila tip ba kata ka briu ka ba ka mirin ka sai lai kundu ka kami jong u baru kila ya ong kin ba kin dei ban tip na ka e ka daw ba ka mirin ka sat pen kala ya kerteng jong ka la ka por haba ka apply kam ha kene ka company jengki namar da kata ka jing pen kala kerteng jeng ka am karon kata ka jing pharip sneu la ne ka jing bom la ban siane aka kata ka de ka thong jeng kir ban sim go bu ban yo ban penjat na ya kata ka jing de jong ka ban uvik ken te ha kata ka por i ba uvik bat ka mirin kidang ya kren te uvik ne u kham sngosi bat ru kawan hi kata ka jing sngo men sim u khnder ong ba balai mo haba kami napo jang ta company ka khlamia thu kanya ki daw khana bon tip te kumba ong menekin khana bon la ban bet ten rei kamirin ka ong u balada ka ya thu makana ru le se mo la ban ngen ya kata kan te mo pat umudur ba la ban dei ba ka sho jing ye ju namar ba ula kham le jan haka ula kham ye ya ka ma te kata kan jing thu jing u ong ba le se yo fitting ban ya thu ba phi ye ya nga ma fitting yo bang ye no ya phi hadin te to ngan ya thu hok ba manta ngai ye ki nya phi te mo mot ba kating ya kata ken namar balada phlai ka jing ye u yo bau i ya ka te ka shifting ya kata ken tenre hang tau ong ba kamde ban shifting yu namar bolo i namar bulas ngothu ba kata ka jing sha i marwei ka long hadu kono ka long ka kordet ka badu jing i ka long ba sakma hadu kata te kumba ula mat ka jing im jung sisin ong ba mantaru la daw ajing ya ka mukwa shu kin ban i ru ya ka namar bula mat sisin ka jing im jung tenre hang ni kamirin ka ong u ba kamde re ka taru te baru kal ong ba mau bat ka kiadon hakawai ka perthai bat shakawai ka perthai kin te mau hang ne smothu kan kata umut bai bakale ga jing ye kin ba maka ga ga briu ka ba duk ka barang lima ka ba dai tanganong tre te mau dai u he jong kata ka company te yo kam sang ya hap te ba khodu ong ba kan dai ban pediang ya kata ga jing terwa jong uru ba ong ba u ye kin ya kata maka ro ba khodu long ba ka shu pediang ya kata ka jing ye dai bat u bat ka ma ka ailat ya kata bat ru anda ba la poi ha office ka ong he u ba un ailat ya ka sitio e ban perkhat kin ba kan ya thu e jing sha tem uru pliang ya ta ba kata ka por la pentengan ya ka da ka bau kudup ong ba klet no iki ba menshua namar balai ba ki baladap kin te manta ka dai ban kmi renti ba ya ka ba kin mar bau ong ba ma kumana ka por ma uru ma usai duai kin na manta kata ka kam ga jambar ka jing dai bat ki briu kanang bon la dan rai kata ka por ba i ba unan ulai i kata ka jing ya kudup jeng ki ma te ula funna kan sia katania ban ong ba kini ki breu la e ban panya klat yaki te katania ka ong balada ka es kono kono ru maka ka don ka bor te ka don ka spa ka don ka pho ki don kita ki breu ki bakala ban pendon kam gen nam tam penjot ya jing dai jong ka mirin bat u viking ba ka ong ru ba nada poi hadu tau put ban hap penyap ru kanut ban le kata pi hadu kata ka di jing sneu jing ki breu ban yak ni ya ka khet gen te kumbala sai pat lai i ba katania kala sim ko bo ha ka por ba ka mirin kadang trai marwei hapo jang ta company te hangne kam tania ma
kala keren set kala berngam bersit ken ia kamirin bat kala ong ba bakade gebri go bakum ni kum tai tat hadu bakamirin kam snola syu ban keren sabade gebri go bajem not te kam not ma ban ain ya ten rei shipang pat uvik ula poi hang ta bar lamai ya katani ong ba phade gebri iu ma phawan tu klar gini gebri jangawat mangaru ba ai kam ni gini gebri am jukran yagi kentin ki ba hadu kani kani kum bakren na pha phale ke ba shude tang ba shubai pisah ne tang ba pham pat dei pat khatrai ken te kum ta phandai ban mi nang ne lek phai no shing wan pun thut igini nong trai janga te hang ta makar kelas kam na te kum ba hadin sitio pali i ba ta company jangki kala pelong gen ya kata ka party batru kata ka party kalong kumban khot ya kita kinong bai pisah sho company khanamat penyar susu ya kata ka business bat kumju ru ban introduce le ban ai ka jinglam pram ane kata ka jing pentip siphang jong tau up ba kata company jangki ke yasna na ka banta ban tei mo ya ki imlang salang gen te kata ka por ka mirin kala up ken ya u vigma khnang bakan yo ban snok ti bat u ban lej on u hakata ka platform kata ka stage ten rei pan ban gali i ba tang unan ba wan hangta bat u vig u khlempoi ken haba u vig u khlempoi te kala lej mi na wood sipo ka office jingu banda la poi ka office jingu kala i ba kita kidur kidar kila sapriang keleng saudong jong kata ka office trikam jingu te haba kumta unan ru la dumok ken ya ka ula kli hakama ke imo kani ka briu ko ba phisai lei kendu na ka por bale phimji thu ru yang ba philej ke kani ka briu te makaru hakata ka jing bomban se ka ong ba kadai kane kin ka banga shat buri ipina ka por bat ladang ya thu ru pin samong ladang am ya thu ru pinom shania yang amala da pitip te kadai kane kin ka banga sngo e kin bandan jing re bat phi te mur onda ha balu sngo ka ta ula sngo mong ong ba am sngo la shu ban shania phi ke jing jing phi ba phim ya thu yang te makaru kala ong ba kare ka kami jong phi hi ba ka ba hukum yang ima bangim dei ban yuthu phi ke ba maka kale de mo ngla sha shu ya kata ka jing bitar te ong ba ngamran jing sene shu yakini gibriu naru ka kami jong ngaru ka dei ka ba ngamla shu ban sene ka ba thok ma phiru philong kanang thok baro kibriu ki dei ba thok suda ki ba kwa bet ban destroy ni ka jing jonga ki ba kwa bet ban penjat ya ka min sim jonga te hang taw lo ong ba ngam sene shu ya no menta te kata ka por ka jing pat jing pra jong ta ka jing dei jong wing bat kemirin ki layo kini pat ki we ki long ying ban le try ken te kata kapor u nan ma ula ai kata ka jingkren bat ru la khat e kita kinong bei pisa na menta jong tau am bat ya company jangki te kilas lang mit itu ya nan bat ru kidan kita ki breu ki basa itu ya vik ru ki kili kin shei ba udan ma bale uklam wan hakane ka por ma ka badan kamba te kila keliru ya kata ka secretary jong u bat ru ki ong bakim tip te hakata ka por ru ka kami jong unan kala ya ka bu ken ban long ba ka yo ya kata kalat ma ban ong ba ma u victim mentau la don kata ka jing yede bat kamirin ma kata security jing u tikidan kata ka personal relationship te le sekin kwa banda wan shikne company shikne ka function ma namar bakila perkhat ya kata kam personal jengki ide ki brief ki bam kit kli hi company ta kadau ken ba kila perkhat no ya kam long ying long sem jengki ta kadau kim ban shu shene te kala thap ta kita ki min sim lane kita ki jing pen shoy ki basniu ya kita ki brief ru khanang ba kita ki brief kim kindu ya ki jing shenia ya weekend bat kin ai no ya ki jing shenia shaunan pi kata ka dei ka plan jengka ken te hang ne kin kila yo lat ban te ya kata ka jing thok jing shukor jengki bar ya kata ka hima jengki ka badai halor ka jing thok jing shukor te hadin jong kita kedung kedram te ka mirin kala no shi yeng bar ru kala yam kala od ken ha ka kami jong ka ha kata ka mi jong ka te ha ta mirin kala ong ba nga ga de ga briu ka ba sniu ma kala panram te ya de ka ong ba ma bun sin u vik ula kali ha ka ma shphang jong ta kami jong u kam ju thu te ka ong ba kam ju tip kam ju banai e re ndai pan ban anda ba lu i ta ka dur te lalong ku mu jing thok sha ken ba maka ka sai le ikan du ya ta kami jong u te hang ta ken kala panram ya de ten re ga ni ka kami jong ka pat ka ong ba kam dei ka jing de jong phi ngipun ko ngo ka e ka ba ka kami jong u hi ka ong ma bam dei ban yu thu ya to khon jong ka ba la da dei ha kono ko por te ka de ka ta kin te anda ba ka ta ka kami jong ka kala support ya ka ba ru kala mi sim de kala kham jai jai kin te akata ka por pale i ba ka ta ya kala sim ko bo ya ka ta ka jing long pat jing long pra jong u weekend ba ka ong ha u kin ba la da utre ban ya langsam labat ka badon ka relationship berkate maka ka pen bet lun ya kita ikendong kan ram kin hendai mu baru ong ba ni ijeli pelat ya pha bang apet ya pha pandai ban mi no nang ne namar bangam sngola sha shu ken ya anda ha bakam la ban pen bet ya uvik te ka leit no haunan ken te haunan pat kala kren ka ong ba utei uvik u e mesim sha da kren nom noru kan pat bet in te hang ni unan ong ba ni hapan plan ka we ka bud in namar balai ba utau pe jengki am utmu bet ban ai bet ya kata ka shuki CEO ha u vik ken namar balai ba mu u kham he ken yaunan ten rek ai pat kabala ban pen phlop ya kata ski jung u long ba un yo tang lada u shong single ken u vik ta kadau ki la bet men penjat ya jing ye de jung u bat kamirin baru vik ken
Tela da umla ban ya poi bat kemirin de kemot ba lakut kin ma unjo mu ya ka shuki te ba phai bat kemirin te kemirin kala text message au vik na kabanta ban pan mam kin ya kita ki baro ki bala ja ka jing im jung u bat jongka mar hangni vik ru ong kam lele ya kata ma i ki bru ngi don bai ita ki jing duna ka jing im jungi mar hangni ru lapan ya kata ka jakasa baka kemi jung u ka sa khana bom le te hangni kemirin ka ong ba la da ulet te ka kwa ban le lang ngan re mu u paru ong sha bakan le amar ba kwa shu ban don jing de bano ken te makaru kala pediang ya kata kas ngausi tang ba ka haban pediang te nrei ke ga bajia pat kalong kumne pat kata ka kemi jong unan kala thumo ban kitnam ya kata ka kemi jong viken amar balai ba lada kitip shei ba ka kemi jong u ka dan am lane ka wan phai shi kata ka company te ka mon pas ngo thu bet ba unan la kot bet unam poi ken ha kata ka khet long CEO ken amar lada ka kemi bar u khun ru ki dan hamta kila ban bat skam ya kata shuki ken kade kata te kala pha yu to bri bom le kitnap ya ka kemi jong vik ten re pan ban anda la poi ta hing mene ula keldi tau phadar te tau phadar pat ula jubab ra ka bau ang ba kata ka bri kumba ars ngi haswa jong kane ka sngi kala mi kenya kane ka jaka jong ki baru tip sei ba kadan te hang tau bri ula phone sha ka kemi jong nan te kata ka kemi jong nan pat ka ang u ba undai ban wat bet ban thuet bet sei ba kadan khnang ban yo ban le kata kam jong ki ten re kata ka kemi jong vik pat kala don spo hospital baru kumno vik utip ba kadan hospital ba kadai kemirin hi ke baya thu ma namar ba kemirin katib bat ei ba kata kemi jung u kadan kadai kata ken ti anda haba uvik loi iya ka kemi jung u la trai kata ka jing pat donut ken haba wat ka umat jung u kam la shu ban mi namar ba kata ta pala spo ken padang ne ru lai sendai ban pe la kemi la jong bat kata ka kemi jung u ru imat ba kata ka por kam kan mau shu u ma namar ba kadan kata ka jing pang kala klet ma hawat kumba ong haswa jong kene ka mirin ka shat le ra ikidur kidar jung u ban i kemi jung u tambah wala katar kadan ke por baka klet ken pi namar bakala khamjur kata ka jingpang te hangni anda balu i kmi jong u te karwan kata min simba no ukwa ban sumar ken ya ka wala da ka i u ki permaswa namar balai ba kane ka nasru ka yuthu u ya ki jing shisha ba kane ka kmi jong u ka kwa na manta ka ba hatam na manta ba un kiu ha ka company khanang ba un laj ban perkhat te na manta ka jingpang jong kmi jong u te kumta ken te anda ba ula tip ya kata ula rai kot ban sumar kmi jong u te kata ka jing bun kam jong u ma ban perkhat ya kmi jong u te hangta ken unan ulayo on shong hakashuki CEO jong u viken ten rei ka mirin kamtip ki kita ki jingjian namar makaru i kumba kala mi na kata ka company ma namar bala mi kita ki kundum kanram te kata ka wi sngi kala le deliver tiara shakaju hi kata ka bri ko bateng ka bakerteng kan noi ma te kata ka noi kala maya ka kala angkum ne kum tai ma namar ba wik uklam poishu shakata ka jing trei kata ka pisa ka ba ki ya invest la niki ya bay na manta kata company la da trai kata kam komot kin hab ban shimbiang ta pisa na marbalai ka shusat ai kai gen te makaru anda ha bakala tip kata kala lech ko office jong u vigma ndai pan ban anda ha bakala poi la don dom nan te hangne kin ka mirin ma kala sneng ha ne nan ka angba kane ma kale ka boj jong phima haba utau hanban jong phima usham ha jin jar phidai ban yarap ma ban klat shwai kan shuki ken yele shwa ban yarap yu ken ban ra kata ka jing yesuk jing yasan jing khia phepat pishim ko bu kata ka por bau tau hanban jong phi upoi ka jing e kane ka jing long jong phi te mu upar uang ba wat nam sneng yanga ka riu ban thai kane ka aka barok ka bangala le ta ka bor ra dei hi amdei mano kane ka jing kwa jonga tha phamdei ban sneng yanga phamdei hiru ban tu kolar gen te hangta ka mirin ka sungthu ba uneu breu amdei ru breu ba bha udeu breu ba sniu gen te kumta makaru kelas ngap no te ba phai pat show vik te vik ulale shikata ka convent ba kata kami jung ka sa te hangneu le kren ba kani ka sister ba u kwa hi ban tip kumno ban le khanang ba kata ka jingkan mau jong kami jung kan wan biang haju te kani ka sister ka le kai u ba ka ong ba un hab ban le ke ba usat le ki por manshwa ki ba pen sanga ba e kami jung ki ba pen kemen ya ka da kita hi ki jing le jung em long ba kan la ban wan ra kata ka jingkan mau te mu perkhat ba hab ban le bet sha ka mirin ken namar ba kamirin ka shat visit ma ya kata ka kami jung menshwa tang ba haba ka le tru kam juklet ki ka le se ka klet tang phang par kalawan biang kata ka memori te wang ba haban le bech kamirin te hangne anda ba le krem kamirin te kamirin ka ong hi u ba sisin ka dang ka por ba ushat kek am te urang to kek batam te ka le ra kami jung bat kadang kan mau hiru ya kata ka jingbang to kek ba ka shat ong ba ukhon jang ka ushat ka ne ka dor bat ru udai mu hi ba shat ru te hang ta mu uru ula train but ken baru ulapan krep urut ban ong ban shet yo to kek tang ba kata ka jing trot jing swai pat ula yo thia na te anda ba yo thia te hang ne ka miren kali bej ban thia te anda ba ula ki man step pat te hang ta ki dang ya bat yu ba dei ban le shi yeng khlam da bam da di ki ong ban ya bam ya di shwa ar kata ka por kat ba ki dang ya bam ya di te ka wan kata ka jing sngo pale him sim jing u komen us ngo ba ba don lang rang kat hang ta
te anda ba la kham jai kata ka jinglong jingban jingu te ka noi ru kalawan ban yakundu bat u haying jongga mirin ken bat kile kren ru yata kam te hangne ka noi ka ong u ba ot ha ka jing sim jin jar tengi hap hiru ban I ikam ge jam ngin lap mele tang bai ka bam tau hap ban perkhat no shakhmat ken ba mo le kundu ya kemi jung u bat ru kila khambyang kita ki kam ge jam te undai bet ban perkhat basa kata ka pisaru bakala bei ka company jongki ba la dam petrikam te hap ban sai biang kalong ge bas ngau klem ran hiru ma ba ong ba la yo pisa klem petrikam te kumta ken baru hap ban pet ba mu udan ya kata ka jing ba khli ya ki babon ken ya kemi jung uru yano ya company rubat kumjuru tip shino ba yo bau poi bat kata ka briur ma kemirin te kal syukran kumta ken te hangne pat ka noi ka sungthu ba manta udon hakne ka por long ba udon kam yaki nong yarap ken namar marwei laran mano ba penshoy mano ba wan ra yaki khubor ka basneu umla ban yele namar ba kala khiap la kam jengu te hangne ka noi ka ong ba udon kam yaki nong yarap ken kana bakin don hasanda jengu ban ai boy lane ban pentengan yu lane ban ai men sim te ka ba khadu ka poi biang shi kemirin hi ba kemirin kala khamyat la slem bat ru ka khamla tip hiru ya ka jinglong jengu te hangne ka noi ka ong ba bha ba phin long bia ka ju bat kemirin ru kala ban yarap yapi te upliang nya kata bat kemirin ru kamla ban kantaj namar balai ba ka kwa hiru ban ong imat bakala don jing I hiu ma ong ru ba ka don hi kata ka min sim jing sendai ba kwa ban yarap te kumta kam ban se kamla ban kantaj te kala menjur hiru kemirin ya kata ban tre kam biang ban u sai sin ban pen kiu ya kata ka company jongki te ba phai pat shau nan bat shaka tania mo kine arngot kidang don bai yata min sim bishni pi hun jing isi ikiwe ki kwa bai ban penjat te kumta kidang ya plan hi ban penjat ya ka jing ide jong mirin bat wing bat kumju re kata ka khet ban long CEO te ba phai pat shau week ula le pet gen ya ka kemi jong u hangta hospital bat anda ba lo poi I ba kam don te kumta ka jing shifting galawan u bat ru ula prakhat yo ba ka kemi jong u kala le pet lamwir sini stai te anda ba lo le wat ya ka shakata ka konven te hangneu yu I ba kadang ya kren ba to khana te kala lung min sim jong u anda ba lo le hajan jong kau le kren bat ka te hangni kin kalawan kata ka jingkan mau jong kai u bat ru hangta hiru kalapan map sendon ya kita ki berok ki bakal ale ka jing im jong u kin baka jengai nu te anda bakal apan map nu te mu uru la shem ya kata ka jing khia ko don baula te ban it biang ya ka si sien te anda bakal kata ka jing it ten rai jong ka kemi jong u kawan u ma te hangta kin kata ka jing khia ki khmat jong u kawan ba hadu ba ulala biang ban yo I biang gen ya kata ka dur khmat jong kemi jong u te ulak men haru kata kin tong baula ingu ru yo blei ma bahwa walada ya jing ru henry lada ya syapat kapoi biang haju hi te baru kan mau hiru ya ka mirin ma dei makaru ka baya ai men sim yu bon long baya sya bon le ba ke babha ma te ula grup ru ya mirin ne ula ai khublei ula ingu ya ka berkumju ru blei ba ula wan ra ya ka ka jing em jengu te hang ta makaru ko ong ba ma kan le kum no hi ba kade ke ka bau blei hi ai ka kan ke jing te kan hab hiru ban nyarap le ban aish ki we ru te haru kata ken long ba ka jing iet ka wan no blei baru anda bang li amat ya ka jing iet no blei ngila ro ban aish ki we ke te yo lesen na pedeng jong phir pis ngo sha kan ta ya ka jing im jong phi ma pis ngo long mor bai phi du jing iet le ne phi pang pis tom te sngo bahasa kan ta ki ni number babu hang ne ken ma ngin la ban pendoi phi bat nginget ba ma ka jing iet jong blei ka jing pen khia kala ban pen khia phi kuma pen khia yo neu aktor hang ne ken ma ra phi ka jing iet kala ban pen khia ken to ni pe biang sha ka film ken te hadin ro I ba week lawan ra ya kita ginong sumar ki bajana ki babiang ken na wanta bakin pet bakin sumar ya kemi jungu khnang bakan yo ya kata ka jingka jingkhia ka ba kham kloi te ba phai ru shi kata ka jing yade jong miren bat week ru kalang ka bala kham ijan hushu bat ru kala kham long jajai bat ru la don kata ka jing kemen ru te ka jing suk ru kalawan te hangne ru week ula nang ban buram gen ba ukren ka ta ka bakar pat ru ong ba pet ma manta ngila yo khandiat ka jing sup te nane shakhmat kin ban ki jing ye tang ba sngoba wan I no ken janga namar marwei nga namla ken ban jeng hangne namar pithu I mo ki babon ki bri ki shun ken janga ya ki sam janga te hangne ula karpat ka ba ong ba sngoba se dan rakat ban nga te makaro da ka jing ye ki ong ba komno ngan I phi mo bara shi kata na I se te uru ong ka dei kata te kum taw la sngo I shu ya ka te haba phai ba shakalong jing jong nan te kata ka kme jong u ka yale be ban ong ba manta kila thitlut kita ki stock ma ya kita ki briu ki bawan ban bai pisaru kila dan bet haka kti jong ki ken bakila sedang support ya kita kila klet ya kalong ying la ne kata ka benta ka baha jong week te hang tau nan las ngoyo mesim ong ba mnom long issue ken uni week ma manta ki briu kila support yang te ngin ya shim nak mangi ken ya kata ka company ru te kata ken ka plan jong ki te hadin anda ba kemirin kala tip ya kata te kala le ya thu ken ha week to week ong ba
nam perkhat syu ya kita kam company itu mat ya shim kita gibriu ken manta kala don ma phi ma senda jonga phi ye jonga barka kami jonga kala don senda jonga te ngala ye ya karu barbarok phi la ye jonga ma kilong ying long sem jonga ula khen ya karu kom kalong ying long sem te ong anam khosla syu company ka mat ya shim ka briu ru mlei le re hanrai hangne pat kamirin ma ong uba pet asotanat ban yo sngowi phi ba phila hon ni ke barok ki balong kum ne kin ba ka jing ya ye chi yang sem sha kalong ko kam tong ba kan mau ba ma ya ka hok jong phi phim dei pat pan i teng tei kan mau bala dang ya ya ka hok u blei nom i no ke ngi ba barok sikatang la ya adu kan ne ru ma dei da jing pensat bor jong blei kin dei da ka bor jong dei da ka bor jong la phaidin la ka no sien kin te hang ne kun la sang mas thu pa kan ne ka bru ru ka la sedang ban yo ya ka ta jing mut kum no ban ye yo blei te hang ta kin mu ur la sedang ban yo men sim ong to in ya lang ha kan ke ju lenti da bang inget bet ngin job bet kin te makar ko ong kala long ready kin ya kata te kata ko iski anda habaka mirin kalami na yeng te kidon kita gi beri bo ban bud ya ka kimon ban le sniu kin te ndai hne ka mirin ka ong ba pinun ban katak ti yanga namar ba ublei la don hasanda jonga marsan ong kum ta am kita gi beri kelas ngale ran te kum ta kilap het na kin te hne anda habaka le kendu no bat uni u be ye jong kama sin ong ba lo dei be ye jong kama uni u wik te kale thu kin u mu ba ong ba mdei ban shifting ma ko ma phi ong hi ba ublei don hasanda te mu hin ya daun sumar te hne mu uru ong ba man taun yeng be ka hok kin ba late no sakata company namar ba kata kalong ying jong unan ki la ya pelong ya meeting club no pentip u pada nah ba le ya kata meeting jong ki un punjab pen paralut ya kata e ke ba ki le halor jong kata jing bom dei gen jangan nah ba le syang ta ula keren ya ka jing syabat ha kata por pa i jong udan ha kata ka bot meeting jong ki te hang ta ken ki le keren ki ong ba on vote ya no on vote ya unan ne on vote no yo weekend te hang ta barok ki ta ki investor ne kita ki briu ki ba bai bisa am ki ong ba kin vote bet ya u weekend ta hang ta kin u week ula yo ya kata jing job baru ka hok syang ong phi ma ladang ya ka hok u blei udan nang rengkat ken te wala ka taru ki la ya le ya kata ka voting halor ka hok ma ba ki la pedeng hi kita ki briu te nrei nakaleng jongolong ying jong unan kata ka kami jong u katania or kumju rumah u ki pat honte ki haban le ka e ba pen sniu shu khanang ba on yo kata ka khet te hangne anda ba ki la yo kata ka boj ba ki ong ba kin release no la ne ki pen mi no kata ka skandal la ne la pan ka scam rumah ba ban ong ba la pikan mau ma ha ka por ba kita ki bru ki wan ban bei pisah company por ba unan undang syong kata ka shuki jong u te kenit kan san kawan kata ka jing sniu wa umyo syuk kin menteri office te kita ki babai pisah am lada mlap pedon kam ya kata ka pisah baki bay company kapau no kumba kata ka company ka korop la ne la ban ong ba ka bam sap no ken phi ki le no kum ta ken te anda lami kata ka khubor te kalapan ngosi sibun e yo wik bat kumju ru unan ulas tang mas ngthu ba kane ka jingle jong ini ki breu ma pa ka kmi jong bat kane katanya kale ke ka lang ba bakla ken ba ka jing thmo ka long bet amdei ban panjat tang yo wik bat ya ur kumju ken pat ya ka ba pa ye jong ki ulate ki pormensua te hangne ulas tang ban mai kmi jong ong ba kane ka jingle jong phi kalong ba phi target yo wik en reka ta lang ru ya ngaw la kane ka company jong ni ka hab am ngaru ngandu kam ka jing pen klamranya ka jing sam jong ni kumju tarau ong kane kmi jong pandai ban kala ba mon bagane ka jinglong jong pha bat kumju ru ya katanya pin haban kala la da philong kum niam kan wan ka jing tim phi te ula isi sendon ru ya kmi jong u ka bakale kalong ba bakla ken te hadin u nan bat u ni u wik ru kila let mi shau tau pa yet in ma te kila ya kren kin bat hang ne u nan ula rai ken ban yarap no yo wik naga banta bante ya company ad hang ne ru wik ula sham sngom ba ken ya kata ka jing kala ba mon jong ne para jong u ten rai na kaleng jong wik per uang ba u hab resign na kata kam CEO jong kata company jong ki namar ba manta kalong ba jing mudik perkhat jong u kalong bet baun haban sumar ya kemi jong u khanang ba kan yo shwa ya jing ko jing khia namar balada udon kata kam kawit ken u ma u kwa ban lai lu shwa na ki baro te kum tau la ai da basuk ya kata ka position la ne kata shki jong u hau tau para jong u bar ru la ro hiru ya unan ong ba unan udai breu batri stam baru udai breu baron sya kata jing thrang ban le bha ken tongin ya ailat ken u ma ha kata jing im jong u shisin ken ban yu e ken yo tau so jong kata ka jing tri stam jong u te ulak kemen hiru hang tama unan te hadin anda ba kamirin kala sngaw ya ta khubor ba nu her shuki na kata ka shuki CEO te budbud kala lej ban pentengan yu ken baru kala ong uba kata ka jing amin sim ong banget bet ke jing ya enti jungi kalong ba kade ka jing penjat jong blei kumba ong ma phi te makaru kala stang ban nget ya kata te hadin kumba shiteu e ru lai i ba u wik ma ulalet ban panbana ha kita kinong pathai khubor ong ba ma u la her na ta ka shuki ban long CEO baru la IT utau para jong u ban long kum tau CEO jong ka company jong ki te hakata ka jing kren pan hangne u nan ma ulamot ban kren tang ba kane ka tania ka de ka breu ba la am te kala kni makaro to microphone bat ru kala kren na maka ken ka ong ba pet mangaru naran bantah kane company bat ru
kajing bay pisa babun tam dei manga hiru takadau ngaru ngadon ya kata ka hok bangan hapan shim ya kata ka position lane kata ka khen bangan longkum kata ka ko director ken bat hangni unan ulong kum tau CEO mangan longkum ka ko director ken khanang bangi pet lang ya company te hang ta kim la shu ban lei ei ma la pan bana te kila shu menjur gini pet ba ru bat ru kata ka company jongki ken dia anda haba la posi yang bat hangni kila ya keren ken bat hangni ken katanya karang penbor hi ya wig baun don jingge dei bat kala da ube ia kene kemirin na kata company te maka kala ban te biang da ka babha ke ba thamai kala ban ai biang kata position yu ken ban long CEO ne long kum no president kat ba kamon ge sla sngok thu angne kala kren kum ba maka ka de ka try te namar balai ba week ula resign gen don porshu ken ten rei week ula ang hakaba don kam shu iki ke bara kini ki ula give up ya jing im jugu don jing pa shu ban ong ban trei kini ki kam ke balong kum ne kundung beram ukwa bet tang ban don kita ki briu ki ba ye hajan jugu ukwa ban basai ke me jugu le bahaya no eno ki ba briu ki bom don ki mistim bomman min sim bisini tang kum ta kala biang gen dan dah bawa keren kum ta te kala kta ke ka batru kalkut laga kut hang tahi te kum bahadin ko to kene por pale I ba kamirin bat week ki la ya plan ban seng dala ka jong company banam don shu ke jing yede ban mono ken te hakata ka jing plan jong ki anda haba kan noi relatif makaru ka ong ba kan yarap ki ma ban bei pisaken baru ka ong haki ba kim dei ban khuslai kita gino bei pisa namar maka kala ithu iki briu ki ba shabar kum sha amerika sha europe bat ski ki than ma te kum ta kim dei ban khuslai kita ki briu kin sa wan bet ban yarap ya company jong ki te makiru kelas ngoyo men sem gen ya kata ka jing ai men sem jong kanoi te haring to kan singi pal I ba week la le ya kandu bar me jong ma le pe ya ka kan te hang tau le I ba ka me jong kelas ngosi te bla kli na ka ka daw ba ka ngosi te hakra ka por ka me jong ka ong ba kala dei ka por ban ya thu ipi ka bra jia te kani ka kami jong week am kadai ka kami ka ba ukpa jong ula phet na ka namar ba ka don ya kata ka jingpang u I ben u isi te usya kena hiru ki breu ta daw mla ban sya ban shong bat ka la I ken dia kata ka jing sya I ben jong ka kata ka para jong ka pan karang don utok tengah jong ka te kila ya berngam bersit ya ka ken ki ben ki kho ya ka batru ki sabak kadon kata ka jingpang am ka sya le ben bha ken sabau tau ukpa jong u wig room don shu te kom ta ken ki yo ban ken tron ya ka ken wasa ka weru ki berngam bersit ken ya ka bat ya u wikin ki ong ba ma pha kadai ka breu ka ba ma breu ka ba anna kum ne u khon jong pharu te ulong kum no te kila ya berngam namar ba ki tip ruba anda uvik ula he uyo ma uken ya kata company ta kadau ki kwa bet ban be no yakina yeng te kata ka jingkut lat kata ka mi jung u ka ong ba kali alam ga yu sita syapak te ka jing ilam sita syapak ka I no kan khanang ba unlike ne ki boro te kala pan map hiru nau niu khon jang ka ka ba kala le te muru unle kum no him la shu bandai sikta ki por ki ba miswa te ula ong bet ba ula map nya ka pi ga de kata kan ka story jong ka Tehden jong kita ki baro lagi I baunan ula lej bantok kit ya kita ki breu bala pha do pe jong u badai director jong kata company jong ki te unan ru la lej bai darak kini ki breu nomor bola tip ba ka tania ka don jing ede ber kini ki breu ki permeswa ba kini ki breu ru ki breu ki ba longkum kita ki software engineer ki la ban shnai ki fake website fake news ki ema ki khubor ki bom dei ken khanang ban pharep ken nomor ba ka jing mi jong kata ka jing pharep ba ong ba kata company jong ki kalong ka ba bam sap dei ba katanya ka ba pen bam bisa te kini ki breu khanang ba ki shnai kata khubor ka bom dei te kini ki breu ru ki la thu ba ka dei sha kum tahi te anda ba la tip ya kata te ki la khot ya kata ka meeting ban ya shong ban ya perkhat ken podcast tanya ru kalawan hang ta te katanya anda ba ki la kren haka maka pat ka kren man ya kren he ka ong ba ka company kala dei ka jong ka dei maka ba kham bei pisa khambun bat maki ru kim dei ban kim dei shu ban he ni haka ken ne ban tuklar ya kam jong ka bat mantaru maka kala dei ka ko director ken baru kala berngam berset yaki ke ong ba lada kidang ya he ne kidang ya le kumnium tayam maka kala ban penyap ru yaki te onda ba kala keren da kita ki kentin ki ba e te tau pe pan hakata ka jing tlot te kala tre ka jing pangklong snam te ki hap an lej bu yu sho hospital te hakata ka jing pang jong tau pe jong ki te kala wan kata ka jing sngau perkhat no kumdo ken ban le te hakata ka por la yu ru ba unan bat u vek kilas dang ban ya sngot hu briu ken baru ki ong bakin hap ya trelang badadeng taru I ba ka mirin ka layak keren bat ka kemi jongnan kala ong ba pet ma kinoksion kimde ne ka yang kesam la jong te kisuan tang ki bru ki bana bar ken ki bawan mat penjat pen para ba anda habala para la isi pricing system te maki ki salong kli lang try maki ken pi ga de kata ken adang ne ru ka mirin kala ong ba wat yang ngaru ma pi hapan husiar ndai ba ong ba ngaru ngawan ban tuklar ma ya kam pi ndai ngakwa pan shu ajing mot ken tang katahi te anda ba kala kren kumta iman ba kala kham kata hi ka kemi jongnan te hadin anda habala yo sngo bakal wan ta khubor wa to pe jung ki ula kham khlain
te kilaya rom gen shapa baru kilaya kaman gen kandiat mulung mala hang ni upi jengki ulas nangin uang mapet khon ma pida ban yatali sing sem kinong shun ladang im yatali am kit sawan ban le trai da makikin te hang ta anda bolas nangam kalau don sya kata jing kelah gen kesem jengki baru kilaya tali sya bro sing sem ban yala persya katanya te hadin kumbala ong bakila lap ya kata jing syama baka de katanya ka bala pelat ya kata ka fake news kumba ong ka khubar bam dei te kila ya pen ikin ha kita ipat ba hapo jong kata ka press conference ba ila pen e baka tanya ka de ka bri ka bala sya kata ka kam ka bam dei kin bala pen le rain ru ya ka khmat jong ipat ba bad kala kulmar ru hangta te ha kata ka jing le jeng karu long kumba kan hap hirupan hap ha kata ka jing penrem le ka jing sya set patok ka pulen te hadin jong kita ki ke borok kita inam sne le i baka long ying long sem jong u nan jong u wing kala poi sya kata ka jing smo shong suk shong san kin baru kila ya rai kin hang ne bakin ya trebiang hata company kumju kin ban thau thamai hoi ka company kala dan tang ba kin sa thau thamai de ka wai pat kar kom bakin ya it no baru kin ya tre lang no kin baru ba phai sya kaliang jong ka mirin kim la shu hiru ban kan ta ya ka na kata company la ne na kata long ying long sem jong ki namar balai balada pipet du bastang pi i hi ba ma kamirin kala ya rap shisha kin ya kata company da ka baka tre tengge kat kum kata ka jingla jongka te shu ru ka khubar pas ngotanat ka long ba kata ka kami jong unan kala let ban panmam ya ka kami jong wikin bakla panmam lut iki ibara ki bakala le ken baru ka kloi ban kala ba modro te hangta kata ka kami jong u kami jong wik ma mun ong ba hangta anda la kala panmap te kala yo ya kata ka jing khia ru bat kala kaman baru kala ja hi ka jing pang ong haru kan ne kin ma kata ka jing ye isi ka jing ye shun ka wan ra ka jing pang jing stom ublei ru wan ra khnang i kine ki jing e khnang ba ki bru kin la ban phai shu blei baru kin la ban kala mon pi ka de kata te ka khubor ka pas ngau tanat shu ngau pi shwa ban kut kin ka film ka long ba wik la le ban tarwa ha ka mirin kin ba kan long ka bi jung bat hangta kin ru ka story ka kod kin bat makaru kala priang yu da ka jing yet da ka jinget bat hapring kita ka jing e ru loi i ma ba maka ka klem i te yu te kum no hi an i ru haba ublei la tho ya kata te kum ta prolog ki fan sabi ki bala pe hadu bakut khublei shibon ya ka por jung thi ngai kin ka story kan I mean same ni phi da shisha ma kum ba ong i phi la da phi shem jing e ka jing im jung phi du jing yet phi ngolong marwe phi addiction kino ki kan ja jing karne ngala ai fi number ngau ba phone kin ma kana bangin yo on pendua ip baru ke bara ka bangile ai buram shoktra jisu krisungi khublei shibon ngi sekundu pat haki video ki series ki ban sawan ma khublei shibon